Kublai puni bibro karizor kabalai menta kasngi po fast MLP moyong jong ka UV category jong ikan thai kan artrik jong Februari arja arpsan te menta kasngi ki bayo excellent ki don arpsangut ki khamdunai jong ka UV category ki bawan mare ki don kamba news pa prapoingut ki ba pas nrius pa life ngut ki ba feel his pa sau prangut te shwa bang nyepe ki resort te takana ko nga kwa abanong ba Yaisha Ishpang ngam sa ai update load ya baro ki total candidate nadu ka UBSI ke AB bar ka UB te kham shimpor nga te yai up shipor dengan sa penmi video katuk ne anda ngalah la aman pendep load baro te sampai iki video adu bakut bani iki result jong ki pas bat ki feel bat ki excellent